Hagenegi Ukrish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabinda, Anastasia, Karsemli, Kadba Ipin Kreba Longrinia. Nagabinda Baraklatno, Beauty Everain, Shaili Everain, Polycarpus, Nongsich, Armstrong Everain, Patrick Everain, Gloria Everain, Sarah, Clement Gwendalyn, Susanna, Spiricha, Cyrilla. Dwairu Nagabinda Kamin Siam Jongi Therman, Saitjaiñ, Mailisan, Sangma, Sarting, Rongrin, Dilion, Dingan, Swingli, Rondong, Kresmila, Rondong, Ristalin, Rondong, Kadalin, Rondong. Dwairu Nagabinda Sawari, Yapeniao, Mikhail, Linkoy, David, Linkoy, Dusty, Yapeniao, Balstasar, Linkoy, George Shining, Linkoy. Life spot, life punta. Vale kaskeshawa, iyawan shamikopa, iyawan kisenyame, boleu jomkajimha, shaduwan jomikotra. Kohiman kopara tong en Sngi Jisu Nagabinda kanega step hakabangi kin mau burom yaki balaklat baro banginang manra hakamatu Jisu yaki bayid batoin jangi ki balaklat kalam dada pin kareba halaka janga jingim gidwai Nagabinda ki jingkurku baro kabangi layo pidiang lemba kini ki bayid batoin jangi dan ki kimi ki pa jangi ki men ki para jangi yaki kun gikti jangi yala ki lok jangi panginan duai bagabor Jisu nang trekam ngi duai Nagabinda ki lindo Nagabinda ki riniam Nagabinda ki bishop Nagabinda baro ki nong sharai jangi ki balaklana patain jangi bagabor Jisu nang pen kuid yaki baro yalam iki baro katkum ka jingkular ka jang ha kerteng upa baro kon baro men sim Bakhuid Kajinga e jungo try jungi Jesus Christ, but kajingir jungo blay. Lem but kajinga sulok jungo men same Bakhuid. Kindon renka but pi barro. Renka but piro. Kohimen kopara tongin sangesh por. Ban kuslai halaga donur kamen same jungi. Halor ki pop baro ki bangilale. Kam dame hakaniga sngi. Kadbangi ken maburom yaki baklat na preng jungi. Ninangai ti yaki baro. Shaw Jisu. Baga jing duwai jungi. Kajing duwai panmap jangi kalanguru kabamintoy yaki bayid batoin jangi namar kimla yalade shimet ban panmap Nagabinda ki pop Lait-ïa ki dang sakut hakadim pen kuit katkum kajingi kai kerpang janga balang jangi nginang duwai ro Nagabinda baro ki jingduna jangi bagabor Jisu nang sait kud ingi dagas nam bakardor ka jangu katbangi shimenda hakanegi Ukrish Bakhuid bandu duwai Nagabinda ki balaklad baro Jisu beid map yangi sai kud yangi dagas nam bakardor ka jame ngilongi nompop ngilongi baduna harukam ai boringi idwailang nga plam how blay badan por baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ke jim prakhat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle panat janga da ke jingle panat janga da ke jingle panat bakraw e janga namar kata ngakarpat kamaria Bakhuid kabayai sa kadizoti yaki angel patkiri khuid badi pi ko himen ko para benduwai Nagabinda janga ha utrai ublay jangi ublay badon borbaro ni sune yangi badandala mapi gi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen
trai to isene, go trai to isene, go trai to To nginia duwai ken mau daga jingid yaki bayid batoin jangi bara bala klad na pedeng jangi lese don buun ki min siem haki ba imju ken mau lese ki bru ki klad iki ina manraru yaki bara in raman rai ki min siem bara bala klad setelah ka pertai ngi karpart ko trai to shashkor da ka basbun yaki jing duwai jangi ba kumba ka jinge jangi ha ukun jame ya ubala pen me pat ne ki baya kayo ya ka bor batimai kumdaru enang pen scam ya ka jingar men jangi kadba ngi aap ke me lendi ya ka jing me pat ki shakri jame da utrai jangi jesu kris kun jame uba imbat sensha renkat bad me Hake jingelong kawai jang men sim Bakhuid ublay genom la genom. Amen. Kacing plate kitab kacing start kelanong ba lai kat khot iwe ter uba khandai. Kumnya kacing kenya thang ulap yang yaki. Kinsen chokiru hok kidon hakakti uplay. Pat omdon kacing saja kabat kata yaki lando. Haki khamat choki bape kipau pakilayap. Pada kacing klat no choki latharai pagate kacing senjar. Pada kacing lait no choki nangi. Lanyau kum kacing jot choki. Pelse kisuk penpan. Watla ha kacing pek kipril la ikum kibala syak pin shitom. Penpan kacing kremen choki kadap ta kacing pom yap. Enda kila syak tinju kendiat kensoj. Ken sayop tiang kacing pa kabahun. Namar pa uplay ula tinju yaki. Padula shem pakilong kibapit ya uhi. Kumnya kaksiar kapachwa ula prang yaki. Pat kumnya kacing kinyathang ulap tiang yaki. Hakasgi bishar yaki kin sapurnai. Pat kin sakinthe kum ki pilyading hakitin kong plang. Kin sasin syar ki chait penrew. Pat kin salong kerat halor ki pait penrew. Pat utrai usasin syar halor choki junom. Kito ki pasenya hau. Kin singau tho ya kacing shisha. Pat ki pas kem jingait Kenyai ne pat kacing eat. Namar kacing eat kacing isnay. Kite kipala jet chung. Kaktin chung utray. Isango yauble. Nakasam chispa alaifau. Nambar praspa saukusa. Praspa saukusa.
Akmi ngashanya amiku blay kaker mentang agatin jome na pojing jeling aperta a place ngabiseyaga ishka jome try kinsia kasus ingkar pajanga akmi ngashanya amiku blay kaker mentang agatin jome lada medang kenya kipong genran manokin banbiang and raya me tried on jing ma kang bangin wan pashami lada ku try me banjing keng try manu banbiang aming agermen bukan drang ngage jagat tinjong lim men sim gaya trang yau trai kumnong apira gaste akmi ngashalya amikudra ngager mentang agak tinjong lim gunung api raya jingshai isalu yai trang yu trai bunwan ban yarabat belai bunwan ban pen im lupai lada ku trai me ban jingkeng trai malu ban biang na bau trai do jing mau jing spoon jing ngau lem jing i maun ya rab Israel ban lai lagi po maro akmi ngashanya amiku blay ngager mentang hakak tinjong me Kajing puli na kasitiyo Paulus Bakhuid si Kristan harum. Kalanong kebasan ketkot kebasan ter hadok hadway. Ko para kajing kermen kanampen babi yaki namar ba ya kajing i jong ublay la te say haki do not jungi daw men sim Bakhuid ya uba la ay haki. Men bangi dang long ki batlot ha kaya kabalabu ukris ulayap na kabenta ki briu bapop. Nyar bandon uban yap na kabenta uriu hok. To lesi na kabenta ubriu babha la bandon ubanot banyap henrei ublei ulapen i ya kajing i chung u yagi ba men ba ngidang long kinong pop ukris ulayap na kabenta chungi ti namar ba menta lapen kesan yingi da kasnam chung u katno lelei en sapalat im yagi da u dena kajing bitar ublei namar lada haba ngidang long kinong shon lapen yasuk yagi bad ublei da kajing yap ukon chung katno lelei menta bangila yasuk en sapalat im yingi da kajing im chung omtang kata henrei ngiseu kemen ha ublei lengba utrai chungi Yesus Kris da uba menta ngilayo pediang ya kajing pen yasuk chungi kaktin jong utrai Yisongo yau lelei Haleluya, haleluya, haleluya. Kani kalong kamon jumpa balapayangan, panganam doyano nakitu barog wala ayanya. Andrei bangan penipadaki hagas ki kadu.
Alleluia. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis. Ujisu la ong hagi paid ba. Baro kat ka ba upa u ay hanga kan wansyanga. Bad yauta uba wansyanga nganom ken dait no. Naba ngalawan hiar na bening. Banle yaka monjongahi. Henry yaka monjonguta ubala payanga. Bad kane kalong ka monjonguta ubala payanga. Bad ngamde ben du nakataba ro kaba ula ay hanga. Henry bangan pen me pat iyaka hagas ni kaddo. Na ba kane kalong ka monjong upa jonga. Ba uta uba ya ukon bad ngit ha unyo ya ka jingim bam jikot. Bad bangan pen me pat hagas ni kaddo. Ka gospel jong utrai. Kasiaro yame kupres. Ko himen ko para bayid hautrai Jesu Chris minta kausngi kabalang kakinmau kerpang ya ki bakalad. Wat man ki paidringet ki yalum lang hau lung jing tep ban duwai nagabinda ki balakalad. Lesi burna pradeng jungi ngim sautu baleng idon kam ban duwai shisin ki bru ki ya. Lesi don ki bru ki ong kumno ki ba ya kilaban pediang ya ka bor jonga jing duwai. Lesi kalaban longa jingkerli kababun ki bru ki kerli. Wat ki bru ki banget hau Jesu Christ. Kumno ki bayab kilaban pediang ya ka bor jonga jing duwai. Lesi ki ong kadbang idang hoid ka seizo ya ka jing duwai. Enda layapat bat ka met jongi kalaput ti kumno ngilaban yara. Lesi don ki bru ki ong tang haba ngidang ngide ben kamai ya ka hok. Enda layapat don lachu ben kamai ya ka hok. Hoid kawe ke liang ke jimbatai bat ke jingkren jongi bru kalong ka bade. Namar ki bayap kim la bantre. Kemensiam jongi balaklad kumbang yusngo na ka kitab jing start kadon hakati jongoble. Ti kabalong kumda kamindoy ayu banduay na gabinda ki bayap. But ki ong kadbanang imba bad ladapim imba kalong ka jimpin rem iapi. But lese don ki bru ki kirli bale hangno jisuo banduay na gabinda ki baya. Ko himmen ko para ban sautu ya ka nega pang ngidon kam ban sautu ya ka gospel. Ngidon kam sautu ya ka jingmur jongu Jesu haba ulawan cha ka nega parte. But ka jingmur jonga jingwan jongu Jesu kalong ban penim ya baro ki mensiam. Ka jingmur jonga jingwan jongu Jesu kalong ban penim ya malla ki mensiam na markane ka de ka mon jongu pa kumbang yusngo na ka gospel minta kasngi. Uble shimkwa bandu ya kino ki mensiam. Badula kwa ban penim ya baro ki brio. Bad ban penim ya baro ki brio naka jingiap u Jesu ulaya. Lemba ka jingiap jongu Jesu ngila light ngila light naka jingiap ngila light naka bor jonga jingiap. Hangne habangi krencha panga bor jonga jingiap ngideban sautu naka bor jonga jingjot. Ka jingiap jongu Jesu bar ka jingmi pa jongu Jesu Christ kala terwa hangi ya kabor ban imbiam kabor ban penim Jesu udang teze halo jangi halor ka parte barwa kawe kane ka bor ban
Kabam mod haba mga ban mapi ngi im ha kene ka parte da ka bang ngeit how Jesus Christ ngi deben sawto hadin kane ka jingim jongi badu Christ ngi don sa ka wai pat ka jingim kata ka mod kadba ngi dang im ha kene ka parte ngi dang le ayu ngi dang yap ngi yap menta ban yap bia ladang yap menta badu Christ ngin sa yap badu Christ Bad nginsa mi pat badu Chris. Kabamut ngidon arte ligi jingiam. Kawai ke jingiam kadba nang im. But kawai pat ke jingiam haba kod ke jingim jongi hakane ka parte ngiyap biya. Kata ke jingiam kalang ka ba mendoy lada ngiyap badu Chris menda. Nagadaga daw Paulus bakudo ong. Yanga ke jingim kalong ban yasanar penalang badu Chris. Om deshu mga ba im u Chris u im hanga. Kane kade ka jingmut janga jingiap menda. Baro mangi habangi shimenda mas Bakhuid habangi duwai habangi leki kam isine dake jing shisha ngidang yap. Larang im treben yap nginum laban yap habakut ka jingim jongi. Walarang yap ru kata ka jingiap kalong ka jingiap sha ka jingchon. But minda ngi don't come hakaway pat kapang kabaw Jesu laki kai. Ngi baro ngi ya eat markelia. Haki inga sem jongi upa ui eat ya ka kami. Bar ki kon ki eat ya ki kimi ki pa ki eat ya ki kon. Bar ki shipara ki ya eat markelia. But ngi eat ya ki bayit batoin jongi haki inga sem jongi. Ngi eat ya ki marjan marpa jongi. But baro mangi eat. Ban habang kinu ki dakot na kiinga sen kiyap ngi eat ngi dang eat ya ki ngi sausi ngi yap ban ngi treshitom ban penbiang iya kerti niam nagabinda jongi ngi kwa ban le ya kababatam nagabinda jongi haba kinu ki bayir jongi kiyap kabamod ke jingi jongi kamshim la kot kadbang dang im hagene ka parte henre ka jingi jongi kadang iyai bateng ka gospel u Jesu hikai kumno u Jesu ang ka hukum batte mai nga ayapi ban eat markelia hato haba u Jesu la ang ka hukum batte mai nga ay happy bad pi ya eat markelia kadba nang em ya kebriu kalambat ben rap kata kentin u Jesu ang ka hukum batte mai nga ayapi papinang ya eat markelia larangi Petro naga shiti jongo ya inis Bakhuid siti banding kong kabat sausan ngi yosngo biang bad ladang ngimla ban I dia ki himmen ki para ki bang yo I ngimla ban ong ngi I dia ubale ban iyo ma dia ke jingir jongo bale kaktin ubale ka ong ngi haban nang ban I dia ki himmen ki para saudong jongi ke bad ki ya ki himmen ki para ki imlang bani kalam kane ke jingir ngimla ban I dia ubale kabamud ka gospel baro kawe ka kot ka veriangi ban eat but habangi kelli ubele kaya ka jingmut kaya ka jinglong jong ubele ngiyong ubele ulong ka jingit na marba ubele ulong ka jingit ula pa yala ukon ba marwe shangi bangindup iyang ibateng ban eat kabamut ka jingay jongi baro kawe ka kendup ha ka jingit kato ka jingit kan sange habaki briu kiam ke jingerle kalong ladapi ong ngimdon kam shu ban ken ma barduai nagabinda ki bayir ba toin jongi ke jingerle kalong kato ke jingit kan kod ha ke jingyam kato ke jingi jompi kan kod ha ke jingyam haba kemi jompi ne upa jompi uyap kato kata ke jingit kala kod hangdo ne ke jingit hakikimi ki pa kayai beteng ladapi don ki kon ke bapi it toin lada I yap kindik kinsan lem da ka jingyap but habapi late tep iya kita ki bayid batoin jumpi ha ka lung jing tep kala kut ne yam ka jingir jumpi ne pi ya batang ben eat lada pi ong kala kut ka jingir jumpi but ka jing tep enai duai shu ya ki baya lada pi ong ka jingir jumpi nagabinda ki bayid batoin jumpi kala kut but ka jingyap Bar ka jingtep enai duai shu nagabinda ki bayap
Lada piong ka jingi jombi kadang yai bateng wan hadin ka jingiap wan hadin bala tep yaki haka jing tep te pidon kam ban ya id yaki but ngi id yaki ba id ba toin jangi but ngi tuwai naga benda jangi kadba nang im lada ki ba id ba toin jangi ki don kano ka jinge ngi bu jingdu mu naga benda jangi ngi terwa mas naga benda jangi ngi kerpadi ke jingduai jongi bahalor jongi sngeba duai lem ya ipa jonga imei jonga himen ke para jonga ke don hapadeng ke jimpang sngeba duai lem but ngi ki katolik ngi terwa mas haba ki bayid batoin jongi ki don hapadeng ke jimpang ki don hapadeng ke jing shitam haba ki don hapadeng ke no kin ke jing jinjar ngi kot kerpadi ka bor jongo bole halo jongi lemba ke jing duai shimet lemba ke jing kot ke jing wer jongi bayid batoin jongi ben duai lang but let's say don ki shing shisem baro ka we ki duai haba ki bayid batoin jongi ki pangjor namar bale ngi duai namar ngi idiaki badu jisuru on ta ye markelia kane kalanga hukum batti mai ka ba jisula ai hangi te haba ki yapat hatongi laban sange ban idiaki ngimla naga daga daw ko himmen ko para ngi deben so tu katkom ke jingi kai ba shai kadar janga balang ka kundup lai benda jonga jingim jogi broyo ka weka benda ka long mangi ki bayim ha kane ga parte ba menda i ba treshitam ilongi pilgrim nanda ka baar ka benda baar ki to ki broyo balaiya bad kita ki broyo ki layap ka kentup ki ba poi shisendon shabane but komjuru namar ke jingim ka ba kila im namar ke jimbam byang jongi namar ke jimbam penkare jongi haba haka por ba ki klad kimbadio ban konkar padi au jisu lese kila yap kindit kinsan kimbadio wat ya ka porro ban kala ka ba mot lese hab kadba ki dang lei jing lei kila accident kimyo wat shi klip matru ban konkar padi au trai don't give bru ki yap accident don't give bru haba ki lait-ïa permit Kiap, let's say ni usngo shapangi buru kiba Lait-ïa permit Henry Minster part klam labshu yaki namar kilayap haga jingtia la jong te kum kini ki buru ngim tip kilayop porne yamban kotkar party utrai kilayap kindit kensan he ko himmen ko para haga ne ka do don bon ki rukam ki buru don ki buru ki yap haka ba penkare ya kamen siam jongi don ki buru ki yap ru klam da yo por ban penkare ya kamen siam Teladang yong baru ki bruyukin poi shabaneng wadlada kim penkara ya ka jingim mensiam te ngidang talk ya ka bible te lese ngidang kindait ya ka bible namar ka gospel ka kot ka wer yangi balong ki Bakhuid but tang ki Bakhuid kin poi shabaneng kombangi pule naka kitab jimpen pau arpo uwe ni pule kaneka arpo hinyu ladang bakala kapule kaneka binda ba tangki Bakhuid kinyo banrung syabane kabamod ya ki bamkuid khato katkum ga jingi kai janga balang baro ki bamkuid kin poisha dujok kata kalong ga jingle bain lese kilayim baro shi jingim jongi ha ka jingkuid henre namar ki pop barit baria jonki larangi pa ye ki sha dujok kalong ga jingle bain yaki namar kabaneng kalong ga jaka naga binda ki Bakhuid but kide ben rong kalam kano ka pop lese don ki buru ki kintai kanang ya obale wad hadin ba ki usno ya ke jingi kai ba bon naka bible kim tre ban kala ka ba mod namar ngi ong ya kum ki ni jad buru ki long ki ba mutlop ban tre ban kala ka ba mod bam tre ban pendrit ya lade bam tre ban kot kar pahadi ke jingis ne jongo bale kum ki ni buru ka bible ka ong kum joro ya ka ccc jonga balang catholic ka hikayangi kini kilong ki buru kila pen khalat kanang na ka jingir jongo bale kino ki buru ki im khalam ka jingir do bale ki jit kanang ya ka dujok kadujok kalong ke jinglong jongi brio ba poi shato ki ba penkalad pura naga jingi jongo balai namar haba kabalang ka terwa ya kalat ka lindi ya ki ban pai sha ubale ban kala ka ba mol maki pat da ka jing mutlop jongi kila khang ya kata ka jinga e ban toy kumkini ki brio
ki poi base du jog namar kim shimla pindon kam ya kat lad ya ka lad jinga e ha ka jingim jonki bat kila jit kerpang ha ka jingim jonki ya ka du jog Henry don bun ki burrio ki idia ubale Henry don ki jing tolon haki don ki jing tuna haki lesi kim patla ben pinkare na ki posh ki por ballong ki Bakhuid lesi ha ka kran ka kana jongi ha ka jimmodor jongi ha ka jingle jingkam jongi man ka kele mat gile pop bar ka tin ubale ka ong ha ka kitab jimpen pao ki buri ki ba poi shabaneng kilong ki buri Bakhuid ka ba mol wat num de bandon wat ya ka dak baritru ha ka men siam jonki ka ba mol ki buri ki im da ki jingto bria ne ki pop barit baria ki de ben yai lem ba ka jing koid na ka ta ka daw ngi ka balang ka hikaya ngi syapang ka jimpen koid na ka ba drink jing mod na ki ke baro ka ba ujisu la hikai ha ka gospel na ka ba ring jing mod na ki apostol bala hikai ha ki jingto ba koid ba kumjuru na ka kitab jimpen pau ngi stang ban sotu ba baru ki bri kimla ban poishisen don shabaneng namar kila ban yap ha ka jing tingit janga pop ki de ban yai lem ba ka jimpen koid ban yoro tinaka ta ka daw ko himen ko para nadu hindai nadu ki por apostol nanda ki John Chrysostom but ki we ki recoit ki ba hikai shirhem chalor kane ka benda kila ong ngidon kam banduai na benda ki baya Giron kamban terwa mas na kabinda ki baya lemba ka jing terwa ba koi kin sanang iyo jing map ya ki pop kaba mod ka jingi jongi ka yai beteng na ki bayim sha ki baya lemba ka ne ka kam jongi kaba mod kabalang katolik ka hikai yangi ni de bandon jinget ni de bandon jing karmen but ni de bandon jingits born but habang ni duai na kabinda ki baya kane kalong ka hok jong ka jingits bon ka trek kam hagi brio tengim laban kantai ya kane ka jing khot ka jong oble banduai lesengi kerli bon gi jingkerli lesengi laban don bon nia halor kane ka pang henre ki niap jongi baro kan kod ha ka jimbam nge jongi henre kasuk ya ki bange ya ka gospel ya ka jingi kai jong jisu ban pediang ya kane ka jingkot jongga balang banduai patken mau patkershan ia ki bayit namar ka jinge jongi ka kendup ia ki bayim bat ki bayap bat ka jinge jongi ka yai beteng shaki kimi ki pa namar ba arro ki ke barong don minta kade ka jing tre shitom jongi bayit batoin jongi kade ka jing tre shitom jong ki bala tre shitom shwa yangi wadia ka jinge jongi ro nilayo pediang kiba haba kila ai pateng hangi lade larangi enjoy de im takaspa ka po de nagabenda ka jing tre shitom jongi ka kintaw ka siap ru la ai pateng na ki pat men jongi nadong shadong ka bangi don menda kala ngila yok pediang naki kila ai pateng yangi ting ka jingi jongi ru kamju kutsu Tena kata daw ko himen ko para ngidon kamban pai show jisu ngidon kamban pendret ya ka jingim chongi ngidon kamban nget ya ka bakabalang ka hikai yangi kanamba ngini along kawe bat ki bai im bat ki bai yap bat haddu banda poi shaka takaburam kabau jisu kular yangi ay jisu nang karku kardo yangi nam pensle yangi jisu be it pensle yangi da ka jingi jame pen kantang ya ka jingim chongi bangilong ki kun ke ba it sherhem yame But ngi kongu yame yakaba mehikai haka jing to Bakhuid bakat bangi duai na kabinda ki bayid ba toin jangi ki bala kalat ngi ko ban pen bana parte banginang id yaki kumba mela hukum yangi ben ya id markelia enyaro ya utrai Jesus Christ Nom la chinom amen. ko himen ko para hagani gasngi kabangi ken mau yaki bakalat nginam pendemai biang ya ka jingait ka jongi banginang pediang pura ya ka jingi kai jong balang ha ka jingim jongi ngangait how play upa badon bor baro unong tao ka baning bat ka kendo but how Jesus Christ ukun ba marwe jongi utrai jongi ya ubala puna men siem Bakhuid ya ubala kana ka Maria tesoti ya ubala shale bein hapo pondius Pilatus la sanar panayabu la yap la tep yabu Ulakia shaki baya, haga sniga balai lami pan ki baya.
Ulakio Shabene, Ushang Shakamono Blay Upa, Badan Por Barra. Nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam. Nangid homin sim Bakhuid, Haga Balang Catholic Bakhuid, Haga Jingasilo ki Rikoid, Haga Jimab Igi Pop, Haga Jimmy Pat Gado, Daga Jingim Bam Jikut. Amen. Niduai, Nikan Mau, Yaki Bayit Batoin Jangi, Yaki Yaki Pabakuit, Yaki Pop, Yaki Bishop, Yaki Cardinal, Yaki Lindos of Lake Irinium, Yaki Pide Ringate, Kibalangate How Chris, Kila Im Badu Chris, but Kila Yap Badu Chris, but Nid IT Yaki Bar Shau Jisu, Yaki Kimigi Pajangi, Kibayit Batoin Jangi, Yaki Pat Menjangi, let's say don't give them but Ngate How Jisu, Henry Lembaga Jing Trang Jangi. Ngirungi wanra yakiru shau jisu hakane ke lepmat gidwai na gabinda baro ki brio ki bangim itu lese ndon mano banduai yaiti yakiru shau jisu hakane ke lepmat rangat baduni upu bat kawain tongin wanra iki baro baka jingi snejung jisu nam wan kyar halu junki baka bor jisu nam pen kuid yaki ai baka snam jungu kris kanang pen kantang yaki ban yalam yaki shabene kumba ngi baro ngi banget ngi karmen pat ngi ngeit nagabinda ka jingwan jengotrai ka jingmi pa jangi baya ai baka borji sunang trekam lemba ka nega jing tarwa ba koi jangi Lai spa in je kundai. Yang kupa to ya duai ko himen ko paramba ka jinkiria janga ba jampi kalanga ba priang hon hau blay upa ba don bor ba rom Try jeng kinyana kiti jumpi nak betang singro ka pura ma kuteng ka jumu ka jimu to yengi ka ba ku jumu ba ko to pay da ka jing snow hun ya ka jing tarwa jangi ko trai knamba ya ke shakri jame ke bela klatno en yalam shakaburam lem badu kun jame uba haga sakramen bakrau janga jingir jangu la pinya solang yangi baro uba im percent shar junom la junom Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengka bat pir. token tiu yala ki donod tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hawa bat kade. dashisha kalong kaba shong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jimpene miyangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken ran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ namar ma ukein marwe ubriu bala pediang yaga jingia kanam ban perlait yangi barro naka jingia ma ukein marwe ubriu bala jid banyap kanamba mangi barro ngin em junom hame bat kumda rengal bat ken hun ruai jangi angel ngia ro yame bat ngi pen bana daka jinkomen Bakhuid, utrai ubleki pai, meneng bertei sawada kaburong jonge. Osana, Osana, dorwai ublei shashrom, Osana ublei junon. En ya roy
nagabinda ka jimpen slay jung men siam Bakhuid bangin dup yo ega jingate ka bas camp bangin dup yo ka jing snowto ka ba pura lemba ka jing wan khiar jung men siam Bakhuid balang ka tlang jung jing start yani da shisha melong Bakhuid ka trai ka tamay jung ka jing Bakhuid barom namar ka tangi kar pad yame to pen Bakhuid pen gandang yakini ki jing terwa jungi da ka ba pa ya umen siam jame kun ka umjer halo junki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi o Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pdiang ya ga jing shashitam ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kdia yavu badala ai kalage senran u ong to shim bat to bam na kanepi baro na mar kane kalong ka medjunga ya ka ba naiti na ka benta jumping haka ju keru kamenda la ya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halake senran u ong to shim bat to di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batte mai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi par naga benda ki babon naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya nga ko snam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid ya ke men siam balaklat pen koi pen kia ya ki bapangi bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam kajing maya John ka jinget Kata sin bagi bang yuneu bagi dina kane kakuri kipen braka jing yak jung me kotrai atadu namar kata ngi ke bapen menta ya ka jingya bar ka jimme pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo po janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngo aidem namar melanyu yangi ke babit ben ya hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngi warit ngi kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bar ka snam ukris ngin long ke bela penya te lekawe da umen sim Bakhuid to ken mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partei but the penjana yaka haka jingin rengat bado Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but bahar ke ling do but ki riniam takan maulemro yaki himmen ke para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakarmen yaka jimmi pat ken mau yaki bayi do toin jangi baro kam kar pang men dakasni baka bor jisu nam man kiara lo jangi baro bagas nam jangu Chris kanang sait kod yaki men siem bala klan Badia baro ke bela klat no haga jingis ne jamme to pdiang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padia me parengkhan bar kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango bele u jaso bakudo korem janga ke apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro ki Bakhuid ki bela pins no bhai me pateng la pateng ngilong ki babit benia ben dalem haga jingim bam jikut per bangini ra but pendon buram me da u kon jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kanlong hame ublayo pa badon bor haga jingelong kawe jongomen seyem Bakhuid baro kaburam bat ke jingero junom la junom Amen ko himmen ko parato in duwai nagabinda ki jing dumo jongi vei pai vei kam da me nagabinda ki vei jongi
ki bayid batoin jangi ki bala kalan nam pedeng jangi nagabinda ki migi pa nagabinda ki kun giti nagabinda ki himen ki para nagabinda ki lok nagabinda ki bayid batoin baro ba kumjuri ki father ki sister ba tre batni bat kumjuru ki balong ki daw bangi don ke jinge inang IT ki baro bangi duai kopa jangim ba bening kalong ka bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba bening tuai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasni padamap i krengkang jangi kumbangi rungi map i ka beles niu yangi padwadilam yangi sya ka jimban shoy and rate of light ingi na ka basiniu top light yangi karpart ko try na ki jing siniu baro kam dame ki baklad baro bakinang yo jing map i pop haga jing sporn jame toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanam bada ka jinger hap ka jing isne jame ngi light baro bona ka pop pangin yo jing da na ki jing jin jar baro khabangi dang ap khmelendi aga jinger men bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Nama kecome kalau hima, kecome kalau berkaulang, sinam lah sinam. Kotrai Jesus Christ meyu bala onha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingya tele kawai katkum gamon jame mame uba im bad basensha junam la junam Amen. ka jing sukutrai kandon bada bor renka but pim Ringka bat dap da ka jingiru Christ tong ini ingu markelian Bukun lang rodu play, make it keep on birthday. Tu siao sene yangi. Bukun lang rodu play, make it keep on birthday. Tu siao sene yangi. Bukun lang rodu play, make it keep on birthday. Tuhan Yesus yangi. hakami ukon lambro jang ublai hakami ubaket na ka pop jang ka parte sukito ka bala kort ka jingawai jang ukon lambrot Kau kan rat ngomong besok keluar menurung kau yang sungai. Besok nanti bermusim sungai Sngi. kamet bagas nam jang grace country nga shaka jing pam
bas nam jong mi men sim bat kan bas yang ba men dup sa men sim bat kan bas yang ba men dup sa nam long ba bi siame ko trai ban wat men sim jong a gadap da pop da sa jing ma biang a name ko trai nga pa ga po liu bas ngam jong me wat ka po liu bas Kotrai Jisu isngo yame iro yame ngimane yame namar mela wan raga jing job halor ga jingia lemba ga jing me pahajame mela ai jingim yangi mela ai ek Eucharist Bakhuid kan dok bat kasnam jame pangindup bam pangindup di pangindup yo jingim bam cheko ko Jisu be it divan raha kama jame eki be it batoin jangi bara bela klan na padeng jangi hoit ko Jisu is auto pangilang kawai baki namar ngi id yaki kumbangi id yaki himen ke para ba im hap saudong jangi ko Jisu be it pinyalang kawai yangi kadbangi shimenda ha kane ki Eucharist Bakhuid ai ba ka bor jangi ne ki Eucharist Bakhuid nampen koid yaki kumba ka Eucharist Bakhuid ka pen koid yangi vai pai vai namar melong ublai medon ka bor halo jangi halor ke bayap halor ke men CM jangi bayap ai bor yangi ko Jisu ben gandang yangi ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. I bore, ingi ko Jesus. Ben goy, ben kia, yaki bapangi bashitom na praneng jongi. Palai loading in aga jingte, jingkom baro, nagi jingsni baro. Kam da me ko Jesus karko, yaki bayid batoin ke bara kala na praneng jongi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To ngin dia duwai. To ai ngi karpat ko trai bagi shakri jame ki bala klatno ki banaka venda jonki ngilapin menda ya kaneka sakrament paska kinlaban pois ya ki ying shongne jonga jing shai barka jing suk da ukris utrai jongim Amen. utrai undon renka bepim mu ya ka klejambi karpadi ka jingar kunya utrai hakane ka sngi bangi kin mau iki bayid batoin baro to ublei jong bahro ki jingteng en un karko yapi namar ha ka jing start ba omla shambang jongu wala taw iki brio bad ha ka jing mi pa jongu kun bala kamarwe jongu wala ai ha ki bangi ya ka jingar men jonga jimmi pa Amen. to ublei una ka jing map yaki pop jongi kiba dang sa bad unai ha ki tu baro ki bala kalat no ya ka jaka jonga jing shai bad ka jing suk Amen. to ai bangi baro ngin yo im suk jenom badu kris ya ubangi ngit ulami pat da shisha na ki bayap Amen. bad ka jingar ko jung balai badon bor baro upa badu kun badu men siam bakodin khiar khapi bad kan sa bad pi jenom Amen. ya le suk ban pen bana ya ka kubor jonga jingir jongu kris aki himen ke para jongi Iso yang baik. ko himen ko para nado minta ka asngi hadu pratari November kabalang ka terwa hangi ya ka plenary indulgence ya ka jimpen jem pura na ke jimpen shitom shiport ke balai jingo ya ke jingtep bar ke duai na ka minta ka jingtumu jongu pa Bakhuid bar ke baduai na ka minta ke bayap ke don ka hok ben yo pediang ya ke na jimpen jem pura na ke jimpen shitom shiport to pendon kam ya ke kabu paro bar pimde ban shanghaying le jingo ya ki jingtep bar duai na ka minta ke bayap Sauspa nyopo.
hau pa ber kuno men se Bakhuid, kumala long ba menengkong juntam rabot junam la junam amen. En je roi otra Jesus Christ, junam la junam amen.